India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Mynta ngi pynpisa na ka don ka show sha Jowai. Lano Jowai? Te kan dei lashai ka sngi. Lashai ka sngi. Kan dei 30 tarik. 30 tarik. Mano mano pynleit? Ngi don hi 10 ngut ei trai ba ki khynnah. Napoh dance class jong ngi ba convent. Katno baje? Ngi mut ban mih nangne 4 baje, 5 baje tu hi. Namar ka program ka sdang 7 baje, 8 baje tai. Ha Jowai mareh? Dei hapoh Ïung Siang. Oh, Ïung Siang. Oh, Nongbah, ma? Hapoh Nongbah. Nongbah. Nongbah Ïung Siang. Jowai? Jowai kan? Phi pynshad? Nga ruh nga nai jingshad. Shad ban no? Shad ban no? Actress. Don shad marwei ruh trai. Oh, shad marwei ruh ma. Program ïa te la pynlong. Tip namar ba ngi ba shuwa shatei la long kum ki la ki shu thaw ki shu paralok ki shu khot ban ki don program ban tai ban teman ban shong shit shong shai ban ai mesti ki khan shu tai ki mu tai. Kut katno baje? Haduh ban ong da kut da 3 tarik bet. Ya bun. Ha ha, la bun. Namar ka dei hapoh ïing. Te ngi skhem ba. Ki bun ki paidbah ki nongshad ki nongpynkai ki bun.